แต่สัชสินปัดเมื่อสุกเมนบันโยบันช่องบัดพีบันปลุดปอร์สิปอร์บัดพีแล้วก็นี่ก็สเต็ปบัดก็อีกว่าเป็นลองยังไงบางอันya slotบัดพีขันเดียดก็ลองบาฮัลโหลก็จิงอยู่อีก็จิงเชื่อมก็จังอ่ะki kat tu kan ni ki jing ja ki baja ka jala ka jungi ya nom kren ya ka jing ya dei ki wi pat ki jala dei ka jala ka jungi bat kita ka long ngadap de ka musim ka basu khya ka basu sun ei ka basu lem ya ka jing syam jan jar jong kitu ki long kemi ki bopli ki bala ban ka jing duk ka jing kerdu ya ki ha ka ba kim la shu ban kershan ya la ka jong ki sem ban sa ya la ka jong ka inga sem la jong ki khun ki ti ku mang yu i bat ka i ka mga kwa ban ong ka long ba namar bala ban palat ka jing duk ka jing kerdu i ki kim ban se kat kum ka jing thu ka jong ki kat kum ka jing batai jong ki tu ki long kmi ki tu ki ken thei ka long ba ki lahap ban dino ila ka jong ka met ka jong ki ru ha ka ba kin yo de ban kamai de ka ban kamai pisa de ka ta ka ba ki dino ila ka jong ka lor nyeng ka jong ki kani ka tak bahaya ka jing mut ka jing perkhat jong akum usyakri ubarit jong try syakri barit jong blai mengasngo mengadan ni ka jing kit kli ka ba crown ka manta jong kini ki long kemi ki badan ha kani ka kerdan ka jong ki ka jing syam ka jing mat ka jong ki te nyamla ban lai ram te ri ka banga la ban le ka long tang ban duai na ka manta jong ki ba blai ni snai ban pli kilat kunti kumno bakin light na kanika apot ke bagi kimat kisyam ngasusun ei habala kem ki habakila i bor sarkar kila kem na ki sembalang kila kem ki ban habala kli la tokit ke jingi tu jongki kalong ba kim la shu bat kim ban se ban le ikani khnang ban yada na ke jingi thangan ala ke jong ka ing ke sem ke jongki te hoi shisha kalong ka we na ki pop ke ba ublei u isi shikadi ban pek bat kani kala don na duki por ki ba menshwa ki briu ki le ikini ki jakam ten rei ha ka ba ma kani ka juk ka jungi mentapat ni iba kimban se imat kini ki long mi ban shimi kini ki ti jongki da ka ba kinya kum ne khna ban ya dai ka ta ka jing yap thangan ni ka jing duk ka jing kerdu ko ban khia ka yi sam ka jongki toy ha jing shisha wala ka tin ublei ka kran ka hikai ngi bangim dei ban le kum ta ba ka ka we ni ki pop bo bleu isi shikadi ten rei ka jing long breu ka jing duk ka jing kredit ka kerdu jongki ka kutlat jongki don ka jing ong mo ka ban se ka thom ni ka sang te ka banga don ban ong ka long ngakwa ban ai men sim ya pi ki long kemi ki ba mat ye kani ba to pila ya te persyang ban wat de ki we pat ki lat ki lenti kumnu ba pin im nu pin yo ban trei ban kata ban de pen sitom le lo jong kamen hoi na pi ong ba pila ju don ki be tu ki ba ong ba ngi ai trei kenta ngi trei yang ki briu te kata ro long ga ji shahi ngi pin nom la ai ban pendap ban pen biang mo ke gi nu kam di ki khun baro te imat kladi ka por ba na kaliang jong ka sarkar ka jungi kan lei 8p alor jong ka di ka benta ban sulem ye kini ki long kemi ki ba syam janjar ki ba mat ti kodit du kan ni nomor ni he ni san ni long kumni ko mangilong de na ka pne jong kini ki long kemi na ka pne jong ki kenthei ki ba ai bun ki ba ai sai ngi ki ba sa ba tia ngi di ki kenthei ki kemi ki jungi dengan sengo ban ong ba la ka long don kalat kanu kalat tunti ke sarkar kala de ban pli tapi de ka wi pat kalat kumlo ban le ban ya dai ya kene ke jing kodit jong kini kilong kumi da se ban don de kinu ki lat kunti ban ai ki kenja jingarap haka ba kilat ban trei ban yeng hala ki jong ki jat la de ka long ba kin ri jing ri la ne la ka long ba kin le la kinu ki kam bat kata kalong hadin bakilayo kem bat kilayo ban pensisai ki baki yat ye kan iklanti bakin wanra ka jimentoy hala ka jong ki gesam subu la ki kemi ki pa ka jong pila ni gemen ki para ka sinong ka thau ka majan marpa kin tip pilaran kalong ka jileran ki bakhrau tinggal snoba ni dei ban ya dai ya ka hok jong ki ken thei pi ni na snoba ya dai ki la kalong kumnu na try kadai ka por ba sarkar kan pli kala tonyu ma
kiwi ki jela kim dan kum kata tenrei ngi so ba kadi ke jela kristan ne ngi so ban ya dai ki ni kelong kemi ki ba ki jongi ki ba mat ki ni ki jing jar ngasus ki kun ki jong ki kim tep ki ba pli kim tep nang no ka kemi kon ra ya kini ke bam kadi ko kum kini tenrei kadi ke jing sha jenjar ke jing sha kodet ke jing sha le ben amang ba nong ke jing sha le ran ke jong kemi man ra kita ke bam kadi bebet ubiang ke jan kenap nam ki kun man ke sha skul ru ya ki te kawai ka benta pa de na kalian ki jungi ki rang ba ru ngasngo bangin sim ke jing snow kit khian na benta jung ki jing sukit kli na benta jung ki jing surem na benta jung ki nomor ba ban penhun na ni ban penja e ta ke jing trang ke jing kwa jung ka do kwa so ba kwa brai jung ka do ni tet ni ai da ka pisai tu kan te kalau mangi kilo kita ki balik ki di makiru ki badan bentang tapi ki penlong ki kita ki kentei bikin slur dengan so bana ka jaka ba pinle kunta sei ne ka pla ai su sin ai ki ai jira ki kata kan no ka jingkar khu uble un kar khu ye pi un kar khu ga ga se banyo piru ikon ikti ki jo pi aba pile ba ne ku na ki kum kita ki ba sem janjar ki ba sem lana ngakot ye pi itu ki long kemi ki ba pi ngalayu i ka video lo nang mi itu i dur khmat ka dum dan roi ba pin om du men sem ublay un isnay ban yarap pi nga don kat bat pi ki jing duai ni don kat ki jing duai nga khot nga wer ki palo ki jing aru bangin ni duai nam ta jong pi ublay un isnay ban pli ki lat ki kumno ba pin lait na ki jing kodit ki jing janjar de persang ban trade ki kam ki ba pila ban trade la kalong hakan no kan kom ru lait no ba pin di ta dori la